Christmas, ha kaba U Blei u phah ïa la u Khun ba marwei jong u sha ka pyrthei ba un wan long briew ha ka pyrthei ban shah kha kum u khunlung ha ka shnong Bethlehem, bad ban bah ïa ki pop jong ka pyrthei bad shah ïap halor ka diengphna ha u lum Kalbari. Te ka Christmas ka dei ka shikha jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist. Na kata ka daw ka wan ka kyrteng Christmas, kaba mut ka Mass ha ka sngi U Khrist. Mass ka mut massive, ha kaba ki paid byllien ki ïarakhi lang ïa kajuh ka bynta kaba ki kdew ïa ka shikha U Jisu Khrist. Kumjuh ruh ka jubab kaba lyngkot jong ka jingmut jong ka Christmas ka dei ka jingïeit. Ïoannis 3:16. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uwei uwei ruh uba ngeit ha u un ym jet shuh hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Na kata ka daw ka Christmas ka shikha jong U Jisu Khrist bad ka jingmut kaba shisha ka dei ka jingïeit. Khublei shibun eh bad ngi ai khublei Christmas bad snem thymmai basuk ïa phi baroh.